ksew u dei u mrad ba wan na ka longïing jong ki genus Canis, bad u dei ruh u jingthaw ba hiar pateng na u suri. Bad la tip ruh ïa uta u suri kum u grey wolf. La ngeit ruh ba u ksew u dei u mrad ba wan nyngkong eh ban wan ban shong ban sah lang bad u khun bynriew. Ka jingwan ban shong lang jong u ksew bad u briew ka la sdang naduh ki snem 20,000 haduh 40,000 snem mynshuwa. Ha kaba une u suri u la sdang ban ïajan bad u briew da kaba la don na pdeng jong ki kiba kham tlot ha ka bor met bor phad bad kiba kham jaituh ban beh mrad, ki la sdang ban ap bam na u khun bynriew. Bad suki pa suki dei tad haduh ka snem 15,000 snem mynshuwa ba ka jingïadei hapdeng u suri bad u briew ka la ïajan bha. Ha kaba u briew u la sdang ban ïohi ka jingmyntoi ba u ïoh na une u suri. Bad u la sdang ban pynhikai ïa u ba un long kum u nongap ïing, u nongap ïa ki jingri jingdup, bad kumjuh ruh kum u nongïarap ha ka kam beh mrad. Suki pa suki katba une u suri u la nang shakri ïa u khun bynriew, ka jinglong jong u ruh ka la sdang ban kylla. Bad lyngba ki jingbam ba u ïoh na u khun bynriew, ka met ka phad bad ka dur ka dar ruh ka la nang kylla. Bad mynta u bynriew um khot shuh ïa une u mrad da u suri, hynrei u la ai kyrteng ïa u da u ksew. Bad hadien jong kane ka jingjia la mih shibun ki jait ksew da ka jingpynïashongkha khlieh ïa une u ksew bad u suri lane bad kiwei kiwei pat ki para ksew. Bad kata ka shong katkum ka jingkwah jong u khun bynriew. Khyndiat shaphang katto katne tylli ki ksew kiba u briew u la pynkylla katkum ki jingkwah jong u. Ba nyngkong, ka kam ap jingri, herding. Australian Cattle Dog. Jingkhia kumba 15 haduh 22 kilo. Bad ka jingjrong kumba 1.4 haduh 1.5 phut. Ba ar, ka kam beh mrad, lane hound. Bloodhound u don ïa ka jingkhia kumba 54 haduh 65 kilo. Bad ka jingjrong kumba 2 haduh 2.3 phut. Ba lai, jinglehkai, sport. Golden Retriever u don ïa ka jingkhia kumba 29 haduh 34 kilo. Bad ka jingjrong kumba 1.8 haduh 2 phut. Ba saw, ban pyntrei lane working. Siberian Husky u don ïa ka jingjrong kumba 1.7 haduh 1.9 phut. Bad ka jingkhia kumba 20 haduh 27 kilo. La ngeit ba kita ki ksew ba la kdew haneng ki long tang khyndiat khynsoit na kita ki ksew kiba u briew u la pynïakhleh lang bad u suri, khnang ba un ïoh ïa u symbai uba katkum ka jingdonkam jong u. Hynrei uwei na pdeng kine ki ksew kiba kum ki briew ngi ju klet bad ngi peit beiñ ïa u barabor, lane uba ngim da ñiew kyrheh ha kum kane ka juk kaba mynta. Bad la ong ba uta ruh u dei u ksew ba hiar pateng na u grey wolf. Bad u dei ruh uba la rim tam ban ïa baroh kita ki ksew ba la kdew haneng. Uta u dei u Indian Pariah Dog, lane u Pied Dog, uba kum ki Khasi ruh ngi ju tip ïa u kum u ksew Khasi. Une u don ïa ka jingjrong kumba 2.2 haduh 2.25 phut. Bad ka jingkhia kumba 20 haduh 30 kilo. Lah ban ithuh ïa u na u shñiuh ba stang, ki shkor ba nep bad ba ïeng, bad ruh na u tdong ba kdor. Une la ngeit ba u dei uta u ksew uba ka mariang hi ka la mon ban pynlong. Ha kaba u la shu hiar pateng hi na u suri khlem ka jingïarap jong u khun bynriew kumba long ïa kiwei pat ki ksew. Namar kata une u jait ksew u dei u ksew uba satar, ba shait, ba khiah, ba krad, ba don ïa ka met ka phad kaba ksah, ba stad bad shalak, bad uba lah ban im hi da lade, bad uba lah ban im ha baroh ki jaka kiba u mon. Une u jait ksew u long uba stad bad u bym ju pynïadei paralok bad ki nongwei shisngi, bad u bym kyrtiang dien wat haba u don hapdeng ka jingma. U long ruh u ksew uba lah ban shaniah ha ki kam ap ïing, naba u long uba husiar bha bad u ïohsngew ïa i jingsawa iba rit eh. Khamtam ha ki por mynmiet une u ksew um ju wiar lymwir baroh shi miet ban pynduh thiah ïa u trai ïing. Hynrei u wiar beit thik tang lada donkam. U sngewthuh bad u lah ban ring sur ïa ka rukom wiar haba wan u riewsniew. U lah ruh ban pynpher ïa ka rukom wiar haba wan ki mrad. Bad u lah ruh ban ring sur haba u ïohi rngai. Bad la tip ruh ïa une u ksew kum uta u singing dog lane u ksew uba nang ban rwai. La ong ba u ksew Belgian Shepherd u la ïoh ïa ka jingïaroh ha kaba u la ïadon bynta lang bad ki shipai US ha ka kam ban khynra bad ban pynïap ïa u Bin Laden. Hynrei une u ksew wat la u long shisha uba shyrkhei, hynrei pat um lah ban trei kam kham slem ha ki jaka khlaw bah bad ki rai eh rai dam. Namar u donkam ïa ka bam ka dih kaba biang bad um lah shan slem ha ki jaka khlaw. Hynrei ban ïanujor ka kam ba kham khraw shuh shuh la leh da une u ksew Indian Pariah, ha kaba ki la leit ban khynra ïa ki lehnoh Naxalites ha ki khlaw bah kumba lai bnai kynthih. Bad ki la pyni shisha ïa ka bor ba ki lah ban im ha ki khlaw bah bad ha ki rai eh rai dam khlem thait wat hapdeng ka jingshit kaba khraw. Bad kane ka la pynbitar ïa ki lehnoh Naxalites ha kaba ki la hap ban phet krad bad ki la maham ruh ïa ki nongshong shnong ba ki dei ban pynïap noh ïa baroh ki ksew jong ki. Une u ksew u long uba stad bad uba lah ban bat kloi ki jinghikai lada ïoh ban hikai ïa u naduh ba u dang rit. Hynrei kan kham shitom ban pynhikai ïa u ynda haba u la rangbah, namar une u ksew u dei uba samsia bad uba dukhi. U paria dog u don ïa ka jingïadei ba jan eh bad ki longshuwa manshuwa jong ki Khasi hyndai, ha kaba ban pynsah jingkynmaw pateng ïa ka jingïalong lok jong ki, u Khasi u la shna syndon da ka khanatang. Bad kata ka khanatang ka ïathuh ba ha kawei ka por mynba ka pyrthei ka dang dap tang da ka jingsuk jingkmen suda, bad baroh ki mrad ki la ïalum lang ha kawei ka jaka ban pynlong ïew. Bad ki la khot ïa kata ka jaka, ïa kata ka ïew jong ki da ka ïew Luri Lura. La ïathuh ruh ba u khlaw u la long nongpynïaid ïa kata ka ïew, ha kaba u la hukum ïa baroh ki mrad ki dei ban wanrah la ki jong ki jong ki mar ki mata ba ki pynmih hi da lade ban ïadie ïathied ha kata ka ïew. Kumta u ksew haba u la tip ïa kane u la sngewkhim jingmut shibun, namar ba u long uba jaituh bad namar ka jingsheptieng ïa ka hukum jong u khla, kumta um banse ban wad ïa la ka jong ka lad ka lynti. Kumta katba u dang ïaid bad puson marwei marwei, ynda haba la jan sep ka sngi u la poi ngong ha kawei ka shnong kaba don kawei ka ïing kaba shet tyngrumbai. Kumta u ksew namar ka jingthait bad ka jingsngewthngan u la ïeng ha phalor ban peit lyngngoh ïa kata ka ïing kaba wan mih kata ka jingsma kaba pher. Ka trai ïing haba ka ïohi ïa une u ksew uba ïeng na jngai ka la khot sngewbha ïa u ba un ïoh ban ïadon bynta lang bad ki ban ïabam jamin. U ksew da ka jingthait bad ka jingthngan u la rung hapoh kata ka ïing bad u la bam sngewbha haban da kdang. Bad u la shem ruh ba kata ka tyngrumbai ka long kaba bang shisha. Kumta u ksew u la pyrkhat ba jin lada u ïoh lem ïa kata ka tyngrumbai ban ïadie sha ïew un sa ïoh nong bun shah bad kumjuh ruh un ïoh ka jingïaroh. Kumta u la pan kylliang na u khun bynriew ïa kata ka tyngrumbai. Kumta u khun bynriew ruh haba u shem ba kata ka jingbam ka dang pahuh, u la ai ïa u ksew shikhra kata ka jingbam. Bad u ksew ruh u la mih da ka jingkmen ryngkat kata ka tyngrumbai ban leit die sha ïew. U ksew katba u dang don ha lynti ban leit sha ïew Luri Lura, u la ïakynduh ïa ki para mrad kiba dang thmu ban leit ïew. Bad u la ïathuh sarong ha ki shaphang kata ka jingbam kaba bang kaba u kit hapoh uta u khra ba la set bad bym lait lyer shuh. Kumta baroh ki khmat jong ki mrad ki la peit lut sha kata ka mar phylla kaba u ksew u la wanrah. Kumta ynda haba u ksew u la poi ha ïew u la ïaid da ka jingsngewmeng ba u la pynshong ïa uta u khra hapdeng kata ka ïew. Bad u la sdang ban pyrta bad khot ïa ki para mrad ban ïawan ban thied ïa kata ka jingbam ba u la wanrah. Kumta baroh ki mrad da ka jingkwah ïohi ïa kata ka mar jong u ksew ki la ïalum bad ki la ïapynjrong ïa la ki jong ki ryndang ban ïohi ïa ka. Ka por ka la poi ha kaba u ksew u la plie ïa kata ka jingtap bad kynsan la mih ka jinguttung na uta u khiew kat haduh ba baroh ki mrad ki la ïaphet lut sha jngai. Bad ka beiñ ka khoh ïa u ksew ba u wanrah khlem akor da ka pyut bad ka iwtung. Bad u ksew u la dap da ka jingsngewrem naduh khlieh haduh kjat. Nangta shuh shuh uwei u sir u la kynjat ïa uta u khra khyndew. Bad haba une u khra u la pait baroh ki mrad ki la ïuh ïa kata ka tyngrumbai bad ki la rkhie beiñ ïa u ksew bapli. Katba u ksew pat u la dap da ka jingsngewsih kaba khraw, ha kaba u la leit ban mudui ïa kane ha u khla uba long nongpynïaid ïa kata ka ïew. Hynrei pynban hangne ruh u ksew u la shah pynrem ha kaba u khla u la pynrem ïa u ba dei ka jingkhlem akor jong u ba u la wanrah ha ïew da ka pyut bad ka iwtung. Ha kaba khatduh u ksew da ka jingbitar kaba khraw u la jlaw bad u la smai ruh ba naduh kata ka por u pynher ka put ïa baroh ki mrad ha ka khlaw. Bad da ka jingsngew kthang ka mynsiem u ksew u la phet bak na kata ka ïew Luri Lura. Bad u la leit ban ïathuh lut ha u khun bynriew ïa la ka jingshah lehbeiñ bad ka jingïashem lanot jong u. Kumta u khun bynriew ruh da ka jingsngewsynei ïa u ksew bad u la ai mynsiem ïa u ksew ba un shong un sah bad un ïarap ap ïing ïa u khun bynriew. Bad kum ka bainong u khun bynriew un ïarap ïa u ba un ïoh ban kyput kylla ïa baroh ki mrad ba la lehbeiñ ïa u. Bad naduh kata ka sngi u ksew u la shong u la sah ryngkat bad u briew. Bad ruh man haba u khun bynriew u leit ban beh mrad, u ju ïalam lang ïa une u ksew ban bud dien ïa ki mrad lyngba kata ka syrwet tyngrumbai kaba ki la ïehnoh shadien. Ka jingïathuhkhana kam pat kut hangne, hynrei katba ka pyrthei ka la nang shai bad nang kiew irat, une u juh u ksew uba long u lok ba jan eh jong u briew, mynta pat um shym la ïoh shuh ïa kane kajuh ka burom. Bad mynta u la dei ban mad biang ïa ka jingshah lehbeiñ bad ka jingshah kheiñ poh katba nang mih ki sngi. Ha ka pyrthei shai mynta ha kaba wan poi ki ksew phareng ba bun jait, kum ki briew ngi la klet noh ïa une u bapli ha kaba ym ju don shuh ban ïathuhkhana ïa u. Khamtam ha ki jaka sor la ïohi une u ksew ba thiah kat haba lap ba shem bad u bam kat kaba u ïoh. Teng teng haba shit palat ka sngi une u ksew u thiah ha ki krum kali bad u ïap ei na ka jingshah ïuh. Bad haba u sliang um u hap ban dih na ki um nala ba jaboh. Bad ka sngi jong u mynstep ka sdang da ka jingshah kynjat ha u trai dukan ne ka jingshah kawang maw ha ki khynnah. Bad katba ka sor ka la nang heh, kum une u ksew u la nang duh jait noh, da ka jingïashongkha khlieh bad kiwei pat ki jait ksew, ha kaba u la sdang ban duh noh ïa kine ki shkor kiba nep bad kiba ïeng bad u tdong uba kdor ban peit ruh um i shongkhia shuh. Hynrei sa tang ha ki katto katne ki shnong kyndong dang lah ban ïohi ïa kine ki jait ksew kiba dang im kynrei bad kiba dang kup shisha ïa kata ka dur kaba i shongkhia, namar kim pat ïoh ïa ka lad ban ïakhleh bad kiwei pat ki jait ksew. Bad lyngba kane ka jingïathuhkhana ngi shu kwah ban pynsngew sha phi ba lada phi ïohi ïa kum kine ki jait ksew, ngim dei shuh ban leh beiñ ne ban peit beiñ ïa ki, wat lada ngim lah eh ban ri lane ban kdup ïa ki. Hynrei ngi dei ban kynmaw ba une u dei u jingthaw ba kordor jong U Blei, bad u dei ruh u paralok bad u shakri ba nyngkong tam jong phi.